Kani gadega Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasngi. Kalek niam Behdeiñkhlam Jong ka Seiñ Raij tu ber mentaus nam kalakot no hanin kasngi ka arpsau tudek unai tung hapadeng ka jing ipo ipeng hadien ka jing lek niam ka bala ne saus nginanter. Kani kalek niam jong ki penar kadai ka bala pelong halor konong rem ban be ya ka sneu ka sme kan thop na do ka pang ka stom ki jing sneu ha ka imlang salang ban sei so ka rap karyang bat kiwe de. Ha kani kalek niam lai simenta de ki khon jong ka Seiñ Raij tu ber na kisnong ba per ki ba po opot sam jong ka Raij tu ber. Hakani kasngi khamtam andala poi kana phaisngi na ki 4000 ngor ki khon ki 1000 jongani ka than ki lawan poi ha annar hatu ber ringkat ki rot bar kitabon ki balasna hala ki jong ki jingmon. Hakani kasngi ka bakado jong kale niam Behdeiñkhlam hatu ber ka MP Syaraja Sabha na Shillong seat ka kong wan sok sm kalawan banyadon lang kom ka kongsan nalor MLA ka nek than uba Justin Khar uba hopeful baman ki bor pnya district jong ka East Jaiñtia Hills district ki officer sarkar ki nongkit kam jong ka Seiñ Raij tu ber bat kiwe de ki rupai ba ki balawan nang ni kathan pat na kiwe de kisnong.